Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka umsingam beats aqua na molai moro haka jingdap sansnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Lone Swap Ho Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go batamai ka bas kem bat bidor. Kaktin kireu start ka ong. Habadon kamon hangta ka lenti ka don. Compare langi biang ki khotmet lani ngi dei ki baduna ki khotmet. Ka kanhun jong ki breu ki baduna ha ki bor khmat ki badon hapo ka shatri jong ka Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired hapo ka jingalam jong upa Elkin Renya jinghikai kumno ban shnasbo bat bande pat ya kane kasbo ka balong pat kum ka jingkershan yaladi bat ya ka yeng kasem. Kabate CTV haka khat sauterik unok pra arjar arpo kalayo olat ban sakhi ya kawai ke jaka shnasbo baka Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired kalashna haka jaka jong upa aibok langsotun haka shnong umyo nongkrem East Ka Sales District dakaba shimpat ya kabut bala jupenon kam hari USA tang dakaba shuwat leng baka internet. Kat kum gajinya tu jong uba Elkin Renyau ya kani karukam penlang ya kasbo lashna bala tep haga jaka ka bala tip kum ka 4 meter square bat kum juru haga keyhole garden kani karukam shna ya kani ka jaka penlang sbo 4 meter square kadai ka bala shna khnang baki brieu ki bumyo i ya ki khmat kin suk ban kra ya ka khando bat kum ju kan pensuk ya ki haga trai ga khta Katba haka keyhole garden lashna khnang ban pentu ya ki jabo bala bread na ki tliu yeng kum ki kenja ki baput bat laj no ya ki mau ki bilor bat ki plastik hakani ke jaka bala tip kum ka 4 meter square uba Elkin bat ki khot jonga Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired kiladep ai ji hikai shaki post pangut ki brio kum no ban snasbo dagani ka buj ka bakilayo Ulai thoru baka seng ka jupun shlor ya ki parad khot ki badon ya ka jaka ka puta bakin shnahi daladi ya kum kani ka jaka shnasbo khnang bakan long ka jingerap ha baki thung ki tep bat ka baki laru ban yo kamai da ka badie pat ya kasbo ya kani ka organic farming techniques kembot la kumba mentala kumba prasnam la tre kini kujugi kam he padjing shang ade u we naki staff jong ka bit society Shillong ade a trainer te haka kam jonga ka banga tre kemod yang ala bu khnang kumto unong ai training kini techniques kini farming techniques ba livestock te nalor kini habang ala da kham sempang ala de halor kini techniques te teng ngashim wai ru jong ki bru ki ba wa ban internet ka per jong ki lang ba kan techniques te hakane ka sang jongi badang ade presiden jong kane ngang ade bail kin renyau ade presiden jong kane ka Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired te hakini ki por bal adap ni i ki jinjan jar ba ki kudu bam om tang ki bru bunad khon medru unre wat lai ki bru ba bit ba biang ru i thu ba kham tam hakane ka por ba lockdown ngi ba teng la dangi don kepisah ring jenjar dan yo ya kabam kadi te kumtangi kendit menriu ba yo lese bakan poi biang kapor ba la da jia bang kum gini ge borok ko jingjia kan poi kapor ba kepisah ngi don ring nem yo ben khiet bam te ngi la ju kren para member mengi po meeting bat ru ngis ngodon bok ba na pedang jongi ki member dan ki do khod juga sang ki bom biang ro kon meru ki don ka jaka puta tengele ju perkhat de ki ong ba bele in subu ka jaka khlem trekam la dang yo lat kemut ka bah bangin le e khnang ba maki kin yo la ka bam ka di parsa ka wei ru kan ni ki kom hung ru kom tap menta kemut ni pin slur ki bru kum no kin le organic pen like na kan ni ka dawai nak ni ki dawai bi ba kalong bi nam ta ko ka khia jung ki bru ba long bi nam ta khando ru kum jo te kham tam kum ngi bru bu kha duna do khon met bom biang ki khmat ki kumot ha jing sha ngi de ben yo ka bam ka ba huj ben ru po met jung ni
kenang bahkan kam sustain ya kita ki organ dan entah kon merjungi kane ka form mata square teknik ngam dayo re kaya ka tenrai nambar nga de tu staff su bitu se tin re director ba kat ku muji tu khana jong perlok be trail ong na bagan ki teknik nong kong nang sharp modla kila le spo USA dan yiru ngi page lang baka internet pen implement ni teknik ta kane ka form mata square kemud hagawe banta namar kum ba pi to ka long saudong kilong saudong na kata ka daw sidong ci lan ka dong ci metar form mata square ta haga juga rukom ru kane kemud ngile kane namar ba subu kum gi brug ba imat la dai patre ki haka open space area la ne hak per claim kane kono boundary kembot ki janjare ki benlukit kumno kentung tap se ikan lap jing thung hapok nong kondong badai kum ji brug ba khamduk ba kim yolat ban le da kine ki semen namar khamlong costly na khamlong remeki iju aiteni ki ba ki lap ban care da ki mau lap ban care di ki sik na ki ding ta ter namar na kambari me marian ki yo namar ka jur kan ni teknik ro hagawe banta kebot kaya rap ya khandau na ka jing syara no na kum slap bajur berkum juru kas bor kan ne mata kadau katung katap ka bha te rangkat bagi jin penun kam jung gini ki microorganism kani IMO bagane lactic acid bacteria kemut kata ka rep karyang ka fertility ne jing sport khandau ka khamne te kuma pilih I menta ka form ta square kemut ba na habi pen khunyut na siliang kemut kanom kot suga kiti hnrei lada pilih sana siliang bada kan kot kiti jupi aweru ba ka area jupi kanom long ka balenu pat ka weru ba akata ka simetar hite ka de ka standard ba bangil aju implement adum swa ka bani ka balong pelun ki khot ka ki hul ka dan ajing sya ka jing thumu jong ka ni am ka de ben manage ya ka wis napo ka ying ru napo ka ying ka sam jupi amar ba subu kum gini ki bru bom ris yar bat ki bom ris yar bat ki bom risniang kemud kan ka household waste lane kata ka jabok kepada yin kat pitang bam dabdi ke generate baik kami baik te kemud kat baki mi kemud kino ki ba long ban pen kelas bo kemud ngilap lik thab ha ka te ka long pelon ti ki hol te light tang ubilor umau bat plastik kita ki bom la pelong sebo te kemud subu ndang ila dat thap tu silaya ka bayo kemud ngiber bian aku tu powder te gile be kunta ke man kamit man ka step kat ba mi ki sebo subu na pisar benda na pisar yeng da kinala ni ke iru perkinyut na po na yeng ru khilap ni kelas sebo te nda ka te kal adap kemut mar kan pat long sebo re dan de kal adap kemut na jrong bar kumba arnci pingbu da ka ni ka khendau ba bha ki ong top soil mo nda te kal adap kemut fibu lak nuk nur belum kaman bu untuk kuma sibnai tam sibnai arsi lai si katang siam adup kan kelas sebo tentakan nda kate kal adap te ka sebo kan mi bayi ta se bat pinlai ka sebo na kata ka daw nong kam na ar kan di tenta ka de kal adap kemut min pendap sa kate ka we tendal nda jan ladap kate ka we am kemut kate ka we ladap kelas sebo te kate ka sebo na te bedai khila ban clean ka sebo na te bal along khila ban tujing tung biang ani khila ban di ketika race bed ka balong ra sejrong bali bing ong race bed kemur kata ka jing thung bala long ra sejrong kate bade ka jing thumu jong ate hajing syaba la dang le kum te am kemud ba yakini ki ya ka bana rud na ru kham tam na kon ro jongi kemud ngi la ban yo ra sejrong khnang ba la da ki temen ki kro la da ki thung ki tep ro kum kam shu benda dam kemud ka long kham pen suk ki saha ka ujuk ka komro balai bing long ra stu khnang bala da dijia ba ka jaka ka bom long shu ban thung jing tep ade jaka mau la ne ka jaka ong kata ka de ka wasteland kum ong mo kemuda ka bangi ra kum tu kum ngila ban thung tep te barka juru kan ni gir komrep kini bar khoj am jing sha ka de ban manage ka wis jisin bangila le kini am na marba na po ngila bu da kinu bala belong put kum ki senduk kot kum ki lentang snap kum ki nyut ki nyer ki plang ki bar khoj phala ban buang tu nang ta saber de ni IMO bat ni kalap te nang ta
kemud kata kadang yo nyut bun ya pi kemud kadang bah dan dah pela dap pendap lut ya kene baru khoi am kemud ka khendau jong pi non kam shu man ka por ba pinapu cisin mi pela le untuk pila cisin ka khendau jong pi kan long sbo bar ka wer kan long jam te ndala long jing tung jong pi pin chu phek ndala de biang ka por ban thung chu phut no thung do we kum tai dan dah pila le tikena kum te lak no kum no ka jing ne ka jing sbo jong khendau kum ban Rus nam kita gi bahe kum gini ki hor bar kum ki ris bar kum rus nam ne bai ta kum kini ki form ta square bar kum lais nam dan re wala kataro la da ki nyut kini ki subo ge bapi ki balakala subo ge badan na poki hol la da pismat le na long nong tu kum bot pin penon kam yang pin thung yang satu kum bot ba kum ta ka ba kanom kut kan lano ro kan ke chinglong subo ka pindo Ba sungu yuble ba kajing thungu bha jangi kala urlong kane kade ka singi bas dang ka weni ki project bas dang te mata singi te ba ar ngi pa sungu ya I deputy commissioner I ba aikong I sawanda lalu bala keluar ban ai ka permission bangin le ya ka ban penya ya ka donation drive te hakabade ba kane ka project kajing rap kayo bet tang naik parad khot jong ka imlang salang kabade Hashlong City. Nida ka bangi lum amana ki dukan nena ki paralok dengi bakendu hanti singkin. Da kani ke jinglum ke jongi ngiyo ban ai. Ban ya penuh trikam ya kene ka kam ke jongi. Te kani khubor montasngi kadai ka ban ai men sim kenya ki parar khot jongi jong ka imlang salang kari ka si bi jongi jong kari magi halaya bra ko ba da ka ba ya trelang ke bro kan long jing job kumbong manu ka sija ka perlong ya ka duriya ba tingum ta don ki perlok jingi ba bapli ko banyarap ke ais tengka ong ni mentoyu ni tengka te ta ka jing perkhat ki ba kan tengka ka jarap tumut ni lala ba kan tiu ni ki bro ki kam ba ni idam cibun ki jing tumu andai kai ka jing long bangim dan fan amar bun ki member jing ki dan kam dan jam dai tang membership fees ngem yo dia dan di semua cibun dan ki prolog jing cha west kasiels ki kwal le company project andai namar bangim dan fan tatang ni dang pisang ya ikan ni andai ngakerpat mo nak liang jong sarkar ada kalab menyerap ke kenjam tu funding system ya sing jungi dia kanong ka baba kanang bangin la pentri kam project bo per jungi ni kwa ban pentri kam project thungtien ni kwa pentri kam project risiar risniang dia kidan gitu lapas tu ban perke massage tinggi la masing ya ka massage business dia bunjat ki kam per ndai ka jing long bangin dan jing di kepisa amar ladang dan bisa deh jemut jum perkat jing am ka syukut tang jing mudur ndai kamla ban pun orang na ta dau dei damba jong pi na kerpat ye kiper balor kontam na yu blog development usaha amar bang la dep kani project dei ada na ka blog kila ban penyo inga ka skim snayang ladang adan ka yang lajong dei kamla ban pej bai gini jingtung jingtem bat kuntaru kan ka jingtung jong ade ka iku jingtung ba mi na niam san phu persen na cha ka seng amar play kani kalong kasus na menta income na menta ka seng san phu persen kani changa san phu persen kani cha ka seng amar pangyamdan kata ka source of income na menta ai project per ngi le de in perchang ba in yo in perchang ba in lab generate income amar ladang nyim lab generate income am jingtung jong i kalong ka bele noi Masnga ubakane ka jingle jongki kalong ka jimentoy tang yaki henre ya kane ka sinong umyo namar lesi kane ka sinong na kane ka than kidai kinong rep handai pau persen te lada ban rep teng ni surep julum ngai labanong namar ngim tip ha kumno ban le yak ban pelong dawai ya kani kasbo ban pelong sbo ya kinyut kinyer te halor kani ka benta ka bakila pen I ni kini kibri ki ben juduna do khatmet ha kani ka rukom ban chna ya kani ka project ka ba ban penmi ya kani ka
asbo ka babaha le se nga nagaliang jonga nga ayman siem ba ka sarkar ka ban phaikmat syaki ba kumno ba kinangla ban kentiu ya kani ka kam na ka way na kani ka project sa kaway pat hoit ka don kan kani ka scheme na ka National Handicap Finance Development Corporation kabujul ailon yek bri ki bidan juduna do kan hakasut ka barit le se kani ka kanhun kala ban lek hapo Meghalaya Cooperative Apex Bank bakila ban sim ya kalun ban sedang ya kano kam kabatamay nalor kani kanang ba kiway kiba rep na kamenta ban yo ya kasbo ko ba kinwan kmi hangni bat kinyo ro ka jumentoy ha ka bidey bat ka jungtung tep jongki te na kaliang jonga nga ai kitbok kitwiang ba kani ka jing thumu jong pi ha kani kapor kanlong ka ba nangkiu saprang na kawai kapor siwai kapor wala da ka sarkar kamla satya ban ai kam bakidei samla ki bambyo i ki balanang ladon ka jingnang jing start henrei lada ka sarkar pade ka phaikmat ha ka wei pade ka benta kum kani ka lat ka bakila pnia sakmat le se kanlong ka jing ai kam ya ki ru na kapor sa kapor wal da kini gi briu ki bom layat tang i will share jong ki la ban ya saudong ki la ban tu jing thung ki la ban ben yo ki jhur baki kar ke biki man hne so kum juru kum balong kini ki wi ai busuli impet mo ki bom imat kini ru da ka badon kini bo boundary ma ki ru ki la ban thung ban tep ban trip ni kata mar ka suk ki na mar bal adon lupa ka boundary la ban locate ki la ban thu juru dan hai te sa ka wi bade hashwa ban le kuwi ingredients ni jing kle hne ko ber banang kong ba ngon kam to powder mo ko khot ba uni microorganism kemut nong kong nong shab uni powder kemut layo sambai na klau la le tep so sa klau na ka shikilo uni usambai na klau ni laban multiply la ne ba penmi hadu kumba ars ba kilo e te hashwa ban ban bu e kimit kinyer man ta tum ngi jule barabor am kemut ba ngin haber so da keni ber suni powder ke boro te ka ba ha ka we banta ba dengan ya thu ep ba ka ba ha ban le ke ni kom rap am haji sha ka de bi ka long be direct ndo kni namar ba kom da kham ha ka semen namar ba semen hi bor ki ong ba perkum ki scientist jong ka rap kariang ki ong ba ka semen bor kam long ka babaha ka pokoi bakhia nam ta kita microorganism tu khnyang barit bha te mar sinda ber ni powder ba dai ni bo na ki nyut ki nyer la na ak tinang bai ki ong ta biomass mo kabeli benang kapan kelas go te sah kawi benta pade kumangi jibarap organik pade kalong kumta nda kene kasbo kabayam nda kelas sedang kelak ut penmi kata karbon pade karbon source tela da de ngiyo sa ginyut kabayim nda kinyut kabayim na kila klelang ba kendau la sedang yap kinyut kabayim ke penmi ka nitrogen te mar sembu ni kinyut bayap anta bade ngin ber biang ini powder kene kadawai kene ru lasna de ke bangila kan tak na kabam na kadi kene ki khot kataka lactic acid bacteria ya kene lasna da se khau kadut berkemithai te kene ka lactic acid bacteria ki ong ba nang tak microorganism kalong protein tak mun ya rap di microorganism ben mat pelai ba roi ba ko ndo haji sa kene ade bende dut ba ko nam ko sulam pat boy kemna le kan su ai ro ba tam ai no han kendian te ong ha ko wi ka benta ba de kene lactic acid bacteria kalong dawai kastrik de kata mula don di bala persiang ru tambah haba pi la street ya ka ko dawai kastrik ba de
Kemde ben kle di ro bayaka lai shamoy lai sin chisni kumba artayo e ongba kastrik jung piga laja. Ya lah kan. Sementara pada ngeladet ya kan liya ke baa. Entar hajrongan ke kendauru ber mek no podahi ke mujolong liya belaya. Amat dawa bisa hidup dari Dia ben ban no, dia ben lo expose be darag ga. Akal air ni kasi. Sene ke ka dong semetar, sene semetar, sene semetar, sene semetar. Sau dong golong, sau metar.